Kiton kita kipor, kiton kita ki bentah. Haka GM jengi, haka bangi sngau. Ba om dan ke ke babaha. Kabajia haka GM jengi. Ka bangi le ki jia urlong hongpong. Ban ya ke bangi mut. Imut bakan lokom tu blank endangi le ya ka kolong pat. Dakum ne. Teka jenggeli kalong ke ngin le. Kenang ba ngilaban kelet. Kenang ba ngilaban light. Nakini ki jing ki ba ngi kendo haka GM jengi. Hoj. Kumba ngaju ongi phi nak por ba ki jing janjar ki jing khuslai ki long ki benta jong ka jing im ka jongi om don weru ubru ubala ban light nakini uha ban yait leng ba te menta ka jing kili ka long ba lada kita ki jing lada kita ki jing khuslai ki jing janjar ki wan ha ka jing im jongi ke ka bangi di ban le namar we pa we ubru maphi ki ba sngap ya kani ke jingkran jong hakani keski lani manga ubakaren ya kani ke jingkran ngidon la ka jong ka solution haka jim jingi kumno ngila ban tackle kumno ngila ban yele ya kini ki jing yele ya kini ki jing ki bangi kendu haka jim jingi kani kalong ka benta jong ka jing em jingi ka bakthang ka bajeu andre ting ting ka bajeu ka bakthang ro kalong ka babang ka shong hangi hatu fijubam so jeu ubang ne em ubang hala ka jong ka benta hatu fijubam kerala lani ki kthang ki jimbam ki bakthang hoj kitu ro kidon la ka jong ka jingbang dem dei teke ka bang akwa ban yet hoi phiang ni ka long ba kita ki jing kita ka jing khuslai kita ka jing kthang kita ka jing jau kita ka jing thiang kita ka jingbang mlu jong ka jing em jingi ki long ki benta jong ka jing em ka jongi re ka shong hangi pat kum nongin penton kam ya ka fitip ke kalat banyele nakine kadon ka we ka atiar hangi baro ngidon ka henry omdon kiba juputan kami ka fitip ke kata to sugas ke kata kadai ka memory jingi ki sweet moment ki bajia haka jim jingi a small moment of happiness adding up together it makes our life a happy life next time lada fikindo kum kini ki jingkudo haka jim jumpi lada ka kamjia kam urlong kat bakum ke jumut ke jumpar khat jumpi philet dakum ne phimut dakum tu kalong pat dakum ne philet dakum tai phimut dakum ne kalong pat dakum tu kalong mar khong pong ban ya ke ka bangile kan mau ya kita ki happy moment ki pajia haka jim jumpi lada filong ki nong tre office kan mau ya ka si ka ban nangkong ka ba phi join haka office jumpi kum no office ngo haka to por ya kata ka experience ka ba thamai hak ba kum no ki perlok jumpi ki kran bat phi kum no boss lani utrai jong kata ka jaka ka ba phitrai ki kran ya phi kan mau ya kata ka experience ka ba thamai kan mau kum no phi pendap ya kanu ko project ka ba ki pha phi banle but haba phi la ban pendap ya ka ki appreciate phi kan mau ya to ka happy moment ka ba jia haka jim jumpi kan mau ya ki happy moment ki bajia haka por ba phile school kan mau ya ki happy moment ki bajia haka jim jong phi fikan mau em ladang ong kumta kawan kata ka khamat phu samar khi na po jong ka man sem jong phi haba fikan mau ya kita ki happy moment ki bajia haka jim jong phi dem de filaban ong nga ba ki khon phi ki la dukhi ki kim long shu kumba ki long man shwa kan mau ya ka happy moment ka ba ki khon jong phi ki ai phi kala bande baki pass hakano kono ka exam but kiwan ban keduk ejp kan mau ya ka to ka happy moment jongki khon ki jongpi fila ban oi ngaba ngite ngis nyubok ni duna kita ki happy moment kita ki jinjia ki bakmen ki bajia haka jim ki jongi omlele say ya ki to ki album ki barem hayeng jopi fikan mau ki don em ki to ki album ki barem ki ba fila pren ya ki dur say ya ki to ki album sampai ya ki to ki dur hangta refresh ya kita ke memory jepi mentale hapo jonga ni ka phone ka bangi pendon kam phaman la kasngi kidon taki spa tali ki memories ki happy memories ke bangi la store hapo jonga phone jongi shim ya kita ke memories pai ya kita ke dur bakan mau ya kita ke happy moment ki bajia haka jim jongi ba ka por banga shon ya kan ke dur haka por banga ring ya kan ke video kumta ka jing sngo ngadan kan mau ya kita ke happy memories ba phile chi to ki lom ba phile chi to ko ba phile chi to ka jaka marsen pej ya kita ke dur marsen pej ya kita ke video kalong kum ba phi charge ya ka phone ka jang pi teng philap ba ka phone pi kala poi shi person ne r person ka battery marsen block ya charger block kami ka to ka dur jong ka charger but ka mobile jang pi ka sang man touch kum tarukan refresh
ya kata ke memory haka jim jupi mar kumni kita ke jingkemen kita ke jingkan mau ya kita ke memories kiba la jia haka jim jing kala man pensting ya ke jimut ke jing beraka jing persang pi mentaka sngi persang mentahi tika ngakwa pun pensengat ho pi lengba jong ni ke jingkren kalong ba haka jim jing omdon ke ru ke banne parmen wat kene ke jing wat kene ke jing kuslai kene ke jing jinjar ke bangi kenduk mentah kan saja haka wegasngi kan mau yakni ka jing suk ka jingmen dan ka jing dan ka jing jandaro omdon kibane parmanen haka jing jingi haka wegasngi kin saja ka kabatan kami ban lek kalong just go with the flow an kalipi ka we ka jingli hatu fi jumlin ban hit so dan ban hit jhur na yu lada fi experience yakni kan itu pi ka we ka jing itu kan balong kot ka bas ngut nat ba ka bong kumni kisana ka we ka pod don we orang ba man lagasngi anda ulawan nakatakan sakatri jungu nakataka office ke utre man lagasngi uji lenti nakataka lenti man harut jong kataka lenti ke uyat kadon kowe ka temen ke bediso anta bat man gasngi hakapor ba uthet so nakataka temen ujumat dia so bat haba umat dia so uang ani ke jing thang ke jing jauh ni so kataka temen babli ke juban pai em kon ni so ulong babangte baruta usun rang ujong kumtasi to shim mat uni shinoi pinsngo kumno ubang ne ujau ne kumta man lagasngi ule hadu haga wegasngi kalong jungu ka observe ka pek bahaya kene ka jinglong jung uni ulok jungka bat kasngo si ba uni ulok jungka uju tim ya kata teman ba kita kisok jungka kimlong kibabang bat ko ong yu it bale fi dom yu kata teman man kasngi ngayo i ba pi juken hit kata teman ko ya ka snap jong tu so pi bam yelde pa pi ai ya ka temen pi ong ba umbang wat lada tu so ulong ubabang ro file umto uta orang ba la jebab kum ni ngati fi po ulong ubabang henry nga isen e plat ya ka temen ngatip ba ka temen ka shudi ya kini kiso henry ya dade kamju bam namar baka duk palat kumta ngashu komplain ya kaman lagasngi kumni nga blade khanang yo tu uso hakmat jong tu ka temen ngam bam de bat nga ayaka bakan bam namar da nga ayaka bakan bam kumtu kanam tre ban ship henry da ka ba ong kumni ba umbang ka kwa ban mat hatu ubang ne umbang kata ka lok ka shurkhi ya kata ka jing ong jong ulok jong ka harut jong kata ka jaga ka bakata ka temen ka shongdi kadan ko we pat ka longkimi ka ba dijhur bat ka ong ya kata temen ngai mi i man lagasngi haba phi aiso ya utu ba phi bantam uwe lani artli balai file kum to man lagasngi u complain ye phi uso jo phi umlong ubabang wadla ulong ubabang ru henry uyai complain ba ulong ubambang penban finang pentam uwe lani artli kiso haba phi aiso yu kata temen kalban pai kum ni fitip khon ngatip ka ege jumut jong utu upa man lagasngi uplit ya utu so kumtu u aya nga bangan bam pat ngam tip kat no pautali shu kiso ki mangalam bam nakti ju hatu ngam la mo pat pentam yu we ni ar hakapor pa uthit so nanga ko story kalong ka balangkot henry ka basngot na ba dedem de teka ka bangaw kwa ban pensengot hu lengba jong gani ka jingkran lengba jong gani ka jingi tho khana jong am taka singalong ba ha ka jingem jingi lengba jong gani ki small happy moment ka bangi share bat ki we inton ka laban ai jingsuk ka laban ai jingmen ya ka jingem jingi pada fimpat persang pi ban lekum ni namar ha kanu ka khlimat ha ka jingem jumpi ba pi share ya ka taka small happiness ka la ban wanra ka jingmen ka ba khrau ba ha ka jingem jong ki we lada ikan mau ya ka ha ka por bagi kendu ya ke jing ke jing kuslai ha ka jingem jaki namar ka tanga ong pi im ya ka taka jingem le ya ka taka kam ba phenlong ka nuksa ka babha nak ta jang ki we yen sekendo pi ya ki pat ki video tat ha tu por bye bye